ka jingdon jong ka curfew ha kaleng ki benta jong ka is ka sales kala penlong ka sarkar ban penbiang de ki boss ban li shaw ban le bu ki samla puli ki bawan tho ya exam SSLC but HSSLC ha ki center ba pe kat kum gi thu jong ka deputy commissioner ka is ka sales ka kongmat chudor war nongbri klai thu ru ban ka leng sarkar hi kala penbiang nadong shadong ki bor para ban pentikna ba kin nomi shu kinu ki kenrum kanram ki bala ban kata ki nang salang long ka meeting ka leng jong chief minister ba kum jo home minister ni don ru meeting bat ki senior officers kumjur BSP nang sida mentan gidon katu gani ki areas ki kwa ban kwa kran ka wei ka long ba ki kwa ban thu ba ka jing long ki exam ka ya ben bat kum ka long ne ka sni ka outcome ka long ba khandai point arpo percent ka attendance jong ki nong isim ki nong le examen ka arrangement ka security arrangement habaro ki examination centers ka long in place ESP ni nang sidap ya kran kham detail mentan kata di kawai but ni kepat ya bro ki me ki pa bakin leji ki penyalam ya ki ikon bakin le ya ki exam ki hoi kaladon ka jing pen biang de ki bos haki school ki ba ki mi nama ki ban ki school per bat kitu ki bos kin sawan ya yalam ya ki kena sakini ki centers rengkat bat kajing ya pahara jong security hatu gini ki bos kin kit langi ki mi ki panen bang suthu ba kum kalong ti ki mi ki pa ki kwa mon ti pin ya ka ni kliang mi pat ni lampat yo iru dekat kumujing tip ni bang yo na ka education department kalong bakin kit tangi ki kena school ha ju ko por la thu pat ba ka ni si ba ar kin lum lut ya baro ki kli nong senchar snong jong ki district ki ru ba bat ru ki nong ilam nyam khnang ban yo ya ka jing trai lang na banta ban wan ra ka suk ka san ha ka jalahi baro ko wei nakaliang jong chief minister nakaliang jong home minister ban nakaliang sarkar bat nakaliang district administration hiru ni simkhia ikini jingja ini singi ki bladam bat ni sungo ba kadon kata ka jingdon kam ban ya don ka jing kendo padang ki leaders prepare kata kalong nakaliang jong ki religious congregations ni communities but ki ru ki communities ki badan hapo hamtam hangni hasor kumjuru ki eminent personalities ki ba ni la kerpan ki bakin wan ban kendo ingi la sai kesni kalong meeting hangni ha conference hall ha por lai bejijan mit